Ka MRA ka is Shillong ka kong amprin lengdo ka lapan pau bau Dr. Ricky Ejason kon doi breu bala banyak kren patno ru klem da kain party. Habu kren mentakas ngi kong amprin ka ong bau Dr. Ricky Ejason kon long kumuding bilat basisya kajai penreu hakabalo yang menyesai menyatai kimat bak kajai penreu hapo parlimen. Kalong baka jingklat kendit jong Dr. Ricky Ejason kon kalong jingdu obakraw ya kejela parok kawai nama bau dang don kaman ya lenti Sibun Henry Ublay Rasim no yu. Iba Ricky ilong way na kita kinong song iba ka Mekalia kadon kajing kermen ka pas kem bat kajing kit kajing ba ka bangibu ka terpeng kajong i kalong ka bakya pada kani kajing tu no yo ni orang ba ngi kinong song ni dap tang da kajing ngok thang kajing keli bat ngasngaw bahay ni por ni hapan shu duay na kabantay piki na marba ilapan i na do kasngi ka ba i rung ha ka politics ba ilong ubreo uba shidur shisur ilong ubreo uba sngorit ilong ubreo uba lapan adjust bat baro ilong ubreo uba lapan ya kren bat ki party members jong kanu ka party na kabanta ka jingba jong ka jela ngiladu shisha bat ulak kelon uni deng bilan ubangin duai ba ublay umsala banwan lampli ban day utaw nong yada nakam takari pa kacay teng ka arsnem ka ba ilala ba in yeng bat kren ye ki issues ki paper ha parliament ipaw baha kum utaw way nong yalam uba jeliw ko jingmut ko jing perkat uba tip uba nang bat uba wat jing tip swaban kren bat ila ay shibun ki jing shania jing kershan sa parliament nakabanta ki issues ki jongi ila kren sa pang ki issues ki baper ila kren sa pang ka jinglong ka jingman ka politics ka imsuk imsan ka sok shong ngan ha ka state bat ngadakan mau ye gitu ki speeches jong i bat shisha ilapan i kum uway na kita kinong yalam badang kam kena kam tam lele ha ka politics bat ilala ban yeng ban walam ye ki issues jong ka jala Meghalaya ha ka the ka lempong parliament ka badai lupa ka caka ka ba banya nia banya kren banya kana banya tai kajing du ka bakraw shisha